Kani gade ke Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Hadian ba Menteri Ketenat Public Health Engineering ke Sarkar Jela uba Samlin Malnyang rengkat bat ki officer kilalit jurip ya ke Jaka penelang lani ka dam kepadon ha mauplang kepadang ya syakmat ke jing penteri ya ke phase 3 uba SK Sunn MLA ke mauplang constituency uba dang syusha ajiet bat uba dairu chief engineer barim gani ketenat ula Pynshai ba ke jing temu ke Sarkar ban snai ke phase 3 jongka Greater Shillong water supply kalong ban sam khampahu syakipait ba kanong ba Shillong Ulaong baka Jingslem ban sam siya kanong ba Shillong lengba kani ke project kadaw kadai namar katanat PWD roads kamshim la yetre lang ban penya ye ki pipe kibadai ban rung siya kisnong gitaw jong ki khat artli ki zone hanong ba Shillong Ulaong baka Jingsam siya ki pipe ba ka Shillong na ka phase 1 bat ka phase 2 na mauplang kalong shispa na ka shispa hanrei kumba sanpusan na ka shispa ay ka shu sep ay namar ka jingpay ki pipe hasiteng lenti bat ka ka poi siya ki pipe ba tang saupusan na ka shispa ay bat kani kala penkerdu ya ka Shillong barok kawai kumtaban pelaj no ya kani ka jingsep ay ka na ki pipe ki barim ha ka phase 3 kalong ban bujli no dagi pipe thamai khnang ban yo sam siya ka pipe ba hadu prapusan na ka shispa uba sun ula batai ba ka phase 3 na ka dam mauflang ka jingpenmi kalong pra-million liter shisngi bat ka bakham kongsan kalong ban bujli no ya baro dagi pipe pathamai bat babha balatip ki DI pipe ha ka Jaka jong ki pipe ki barim ne ki CI pipe laong ru ba ka jinglaj ka na ki pipe barim bonsen ka dei ha ki Jaka ba beteng namar ka dei ka Jaka ba pendait dagi sisa kumta tang shu klong ya ka sisa ka kala shu laj sharut ulaong pat bahagi te ki DI pipe karukom shina kadai hakata karukom ba omdan kamshu ban pendai neta sisa ka jingtmu jong ka sarkar jong ka state aku tu kapor hakapor banami kini ka Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission bangi khot lingkot ka JNNURM te kalong ban penbiangi ku umbam umdi hapo ki state capital kamtam ingkong te hangni hapo Megala ngi don ke Shillong city kaba kentup ya ke nyotli ke urban center hakatu kapor mensyuang ngi don southerly kadai kan nongtmai ka Shillong municipal board area Shillong cantonment board area maulai an nongtmai hadin pat with 1 census lami pat saka pentor umkra kanong mensong bat kamadan ting long nyotli ka phase 1 bat ka phase 2 ka cover the southerly urban center kata gade ka maulai Shillong municipal board area Shillong cantonment board area bat kanong tumai te yakini ki lightly pat ki urban center badang mi adin kata ka pentorum kra nong mensong bat kamadan ting krempat yo ka coverage naka phase 1 phase 2 teka jing temu jong state government hadin balawan kini ka National Urban Renewal Mission ban penbiang umbam umdi ya ki state capital kamtam ki nongba ki badan keleng kari India de kalong ngilashim ya kani ka lat kalenti da ka bangi pha ya ka project bangi khot ka Greater Shillong water supply project phase 3 kajing temu jong kini ka Greater Shillong water supply project phase 3 kalong ban augment ya ka water supply ki southerly ka urban center ke bala cover da ka phase 1 and 2 menchua but ban ai ka coverage ya ki lightly pat ki new urban center kata kamut ka penton umkra kanong mensong bat kamadan ting te lemba kini ka phase 3 kajing temu kalong ba ngin shna ya ka infrastructure hang te muflang ban generate additional quantity of water of about 8 mld tang pra mld namar ka phase 1 ba ka phase 2 kala generate rupa sanpuwei poinlai mld tengi don kam tang fra mld henry ke ka ba konsan ka bangi don kam lamba ka ni project ka ba ka sarkar kmiro lamba ka tnam Ministry of Urban Development ka bankia ba ka state kalong ban pinduna ya kajing le no ki lamba ki gravity main feeder main but distribution network ka badan lamba kani
ka scheme phase 1 bat phase 2 balai ke Jingslem no ka bangi khot akatin faring losses lani bangi khot da ka technical term unaccounted for water kabamut UFW ladangi shim lingkot kalong ba habangi lie menchwa lamba ka phase 1 ba ka phase 2 dau cast iron pipes bangi khot lingkot CI pipe nadu na mo flang ter hapo ka top apo saumer siteng nang tanah saumer siteng pat lamba ki gravity fidamin ke banlet chapo nong tmai ki bawan chapo kli yodo ki balet chapo opala shumiar ki balet chapo mauro bansami ko mulai ki dei de kisi ai pipe la pendai habia join lang da kasisa ni khot khatin faring piglet ti ngimla ban ai kata ka 100% seal ban seal klam penmi ya kanu ka leakages te habangimla ban mi kumta ka leakages ka jurba te nang ta shu pan lamba kini ki zonal reservoir jong PHE ni ai pat chapo ki service reservoir jong ka municipal haga ba finyo ki pipe shiteng in shi ke bada ki spa teli ki ba mi na kawe ke top ke bayat lamba ki nala ke bayat lamba ki footpath ki bayat lamba ki jaka ke bala penwit ya kayat ke yeng kalek kawan ru kumju bat om tang kata kala bandon ka jing kata ha ka jing khut jong ku ka ba wat langi la supply de ka bukut ha ba ki tu ki pipe ki yat lamba ke nala pat kala bandon contamination then the lor ka leakages ka don sa contamination ru kumju ti haba ngilakhen binia ngilam ba hadu 100% ka leakages ka don hapo ka gravity main vitamin but distribution network kabamun lada ni supply si spa lita ko ka ba poi how u nong yo ya ka tu ko leni ki consumer ni khot khatin pareng kalong no si spa minus 100% yo pat sang 1% liter to ka main objective jong ka phase 3 ka long ban replace ya kini si I pipe no do gravity main o feeder main but ki distribution network da ki ductile iron pipe but ka ba constant e ka long ban weng no sindon ya kini ki bunch connection ke badon no pa municipal ban ai ya ka house connection she yeng ki brio direct from the distribution main lada ngila ban ni kumta kamut ngila ban reduce no ya kini leakages from 55% ka badon benta sya khat 100% ta kamut lada ngila ban li kumta lada ngai chispa litar na mo plang u consumer unyo chispa lita minus khatsan kamut unyo prapusan liter lada ngai chispa dang ai tam ya kata la yung kumai pat te Henry ka PhD department kay kundu mau siang hakaban li yakini ki distribution network hapo Shillong nakadaw ba hakatu ki por ke baladep ngimdon ka jing su tho jumot bat ka PWD ka mailat ya ka PHC banli yakini ki water pipe batumai te deina takadaw hakani ka session badang shudep hadin ba ngalalong local MNA ngala banjur ba lada ngimla banli ki pipe tumai apo sor Shillong lemba ka phase 3 ka jingtmu lani ka objective jong ka phase 3 water supply project ka long le no eno but dina ta ka daw sa grandeur po assembly but ngada sotenat ru ba minister jong ka PWD bala dating minister jong PHE iba prestun tinsong isutu ba ya ka jing e ka PHE kaya kundu ilaklay ban yeng ban assure ya ka ying tauan ka ying dorbar ba ka PWD ka kloy ban yu trilang ba ka PHE ha ka ban ai lat ka PHE ban li kini ki pipeline tmai na ka ban ta ki interest jong upai ba jong ka sorchulo te ka e bangamut ban kia yu fi ko long ba lada ngimla ban li kini ki pipe lani tat hadu bangin dala ban pendep ya ka jing li kini ki pipe tmai bro ka wi ka sorchulo hang tangin sutu ba ka e ka progress jong ka phase 3 kamun toy ban pendep itu skim mo flang
ada ngimla ban pendep ya kini ki pipe thamai ban tujli ni ki pipe thamai apo sor Shillong Habaya day ba ke Jingslem ban pendap ya phase 3 stage 1 ka badai ka pom ban tan na ka dam ha mau plang uba SK Sunn ulaya thu ba ke Jingslem ka day namar hado ba kanar bala peniang ha pedeng dam kania tengkhu mau siang nrei wat la labu lai pulai mitar syapo ram o hado menta kat badang dep tap do bilat najrong kania kanar kadang hiar bai syapo Shushu ulabatai bahag stage 2 jong gani ka phase 3 ka company kamut ban shnai ka Jaka bu kitop hajan ka ba khamlong riat kumta ha kapor balong CE mau umsha namar yo kan khlem nrei lapatha ba unpu ya ka khndo khamsheneng nrei hadu menta omsham lale ai uba sun laya thu ba ka Jingslem ka project ka dei namar ba u SDO uba khamtip bha nadong shadong lapen kan ria no shajowai ya gani ka project la beitengka dak sarkar India hadu shispa khandai pulai klor tengka kabala sedang ban petrei nadu usnam arjar shipau arjar khatway te kani ka de ka sien beningkong e bingile ya kani hang te mu plang namara bangi snai ke intek wel ke baningkong do hak tu por kadam kampatan idang suk bandia bali bangi sna harut wa onda ngi la snai kadam ya tu ka wel pat tap tu te henrei mentapat ngimla banlia kumta namar kadam kala don lupa ngila dei ban sna hapo ka wa iru kanang ba ku kan wan bait nang te ka wel manaki wel ngin pom te ya kani ngila lia da ka sinking well method hate mo flang sinking well method haka bangi don daki cutting edge ki steel plate ki banep ki khot ki cutting edge nini ko long kanjat tadi ban ot ha bangi tap na jrong daki RCC kalakhia kanang hiar sepo ka panang hiar sepo na pedeng jong kitu ka bapelun ka wel blashna da ka steel plate inang klong no ikatu khndo leni ka ma ka benang tu mentangi lapai po ka Jaka ka bala kumnu ngi ong kala jan biang dan ringi don kampat yo kontraktor ban Pynshai ba katu ka cutting edge ka laye kendu bat umau siang malada 4 ye kendu umau siang lada ngi sna chu sna jrong sa ka pom house ngin install sa ki pom ka lut kanang khia kanang ngam chu sepo hendai da laye kendu umau siang pat te kam don la chu ban ngam sepo kamut ba ka cutting edge kala res haka safe bearing strata te kata ngidang conform menta ngidang le tinga try kontraktor ro unsa pentikana ya department ba katu ka cutting edge kala res ne 4 res sapo safe bearing strata lada ka 4 res wa pen ngam shu balada kala res sapo safe bearing strata ta ka un kentiu no sjrong man snai ke pom house bat man le ya ka bridge kumbali ikatu bladon lupa menta hadin baladep ikani intik well na stage 1 ni kon nang tu ngi pom ko kali pai po stage 2 na stage 2 ngi pom biang kan po treatment plan hapo stage 2 pan u contractor uladep man excavate 4 dep man excavate ik Jaka ban penyo man sna ya ka top haba pom kan wan po kasom na kasom ngin sna sa pom house na ka pom house pat ngin sna ya kani ka bulb chamber upat mai unkiu sejrong ti ka por banga ngadang don po PhD ti ulabu ya kedak mangsnai ka tu ka top ka pomos te henry namar ka jan palat bat ka h jong ka tu ka riat ang tu tengi klam sha yu kon un snang ngiloong ya u kontraktor bau dei ban excavate shu chapo trilum kenang bingin yo ya ka space ka bakam he bat kan kamsuk bat kan long safe ru ya ka stage 2 structure banchna po katuki area pi gani ka scheme ka design shimle shu manually namar ka sarkar India yi lamba katnat jong ka Ministry of Urban Development bat kadang don shu sakaway pa katnat hang tu po urban development ka bakot CPHEEO Central Public Health Engineering and Environment Organization CPHEEO katu ka di katnat ka ba check ka ba don ki engineer na dong siya dong ba check la ka ni ka DPR ka design dong different component jong ka project ki biang na em te ya ka tu ka ya ka ni ka project USDO ba di involve ya ka ni ka design u ngilalia ticket kumbakwa ka ministry
bat hakapor bengira yakni ke project apa ministry ro show bakin pa shopo ka central sanctioning committee yakni ke project kita check iwe pit iwe lembaga komputer bat kilap kalabyang nun hadian kilap balabyang nun nang ta kisah pa shopo central sanctioning committee hapo central sanctioning committee ngadi mga badan hang tu ban ai ka PowerPoint presentation yakni ke project hakaba u secretary jongka ministry of urban development udah chairman jong central sanctioning committee ngadi mga badon ang tu banai PowerPoint presentation but hakata kasni arajar pra ki sanction ni kini scheme immediately hadin mengila dep ya PowerPoint presentation tenrei ka basusi ko long ba USDO badik in board ya kini ke design bateplot nadong chadong nado nang tina po intake hadu ke distribution network apo Shillong hi transfer no yu Jingslem siapa jual. Tiang tiang mau pulang kumbalong menta. Don wiru ini ki officer kebadan menta. Kita kiba shim ladan keti. Hak basna ya kini project tani hak apa design ya kini project insya. Yu upai ubaye nang tiang mau pulang siapa sosno. Utu dadi tan ba udon ke Jingslem. Hendak doni kerjat konsoi ke Jingkta kalong ba. Kidon ki Jaka ki bangi hab ban negotiate. Bat ki try Jaka. Ban yakari alignment jong tu pipe bahia but kidan ki jakapan ki bahap ban cross je surau te henry kembalong mentahi tu pipe 99% uladep te henry ka pas slam ka bakta yangi kadai kini ke distribution dua ke bosno ngimla ban le na du kitu ki por ilamut ban ne man sedang no kawan ke MLA election arajar khatar namar uong chief minister tu ke por Pynshai no chwa namar ba kathut ikayat kiyeng tola sange no one MDC election arajar khatlai bak MP election khatsa tola sange no MDC khatlai MP election khatsa da dep nang tu pan kapli di ka khang no kamsha ini banne ya ka PH deina kata kadam sakut adukan ni ban ngong yepi ka bak ta yengi kolong ba lada ngimla ban li kini ki pait tumai ban bujli kini ki pait nim hapo kasor Shillong kajing temu jong phase 3 hi kalong le noi